Kakunhuan jong kinong Jngi ha Southwest Khasi Hills District Swimming Association ha kami jong ka life waitering unok pra arajar arpuar kila Leit Jngi ha Phod Umnew Mawpon ha ka Phod Shiteng Synnia kata ha khat ar baji Shiteng mien kani ka long rukum shibentaban Pdiang burom yaw Snem Thymmai arajar arpulai kani ka kunhuan jong kinong Jngi ka ju Pdiang Sngewbha yaw Snem Thymmai man law Snem da ka ba Leit Jngi ha kani ka wa man law Snem ha kani ka jing Leit Jngi ha ka Shiteng Synnia la yalam daw ba HS dingdo ubade president jong ka Southwest Khasi Hills District Swimming Association haringkat da ka jing shimentalang ki dekhot jong ka kunhuan ki bakenthum yaki kinthai bat ki shinrang ki balawan banya shimenta banwan Jngi ha kani ka mien na kaliang juga kunhun kinong Jngi kila yo ru ban lek ben da ka ba odru yo kek Snem Thymmai ha ka balawan ban sakilang di kispa ngut ki pat ba jong kani ka dong ka than ma kurwan kum ka Southwest Khasi Hills Swimming Association yo ia ka ban lek men biang ban Pdiang ye Snem Thymmai yo Snem arpor polai men ta kesni ya ka bangi penong ye Jngi Shiteng met pat kani kam dei tang kesin ka bang tan gra jule ye bon sen Snem de nok baro but kani kam dei tang masa bang sulek kemen nika yang dei kedon ka jingmut ba ka jingmut ba jing tuo Jngi kumba kamoto jung ka seng jung long swim for clean water kani ka dei ka wei na ka lat ka bu ka bang niap man pun pa ka thei ba ka bat ka mariang barok lo jing ai podon yo ble kede ka kamera ba Jngi ni sumat ko jaka pat kumba ka long ka jing sisam kani ka wa pot neu le Mawpon ka bang penlong ta kadai butlum jong jing sam di sai ko ba muli ki snong apo ki area jong ko ratu berkowe ti kani ka jing rakhe Jngi kani wat Pdiang ni Snem Thymmai ta ka long ani padi ko thei ba blei wai ngi ka mariang ko kodor dari kamera bo Jngi smart ko jaka pan pendek sa tangi kani ri video do wa dan ni bat ni sokben bukum ka Southwest Khasi Swimming Association idon ginong Jngi ki pawnang belayo iki medals dei tang ha state dan reward ke national level wat nai ni pung ni wa ibarit ki bangim dedon facilities kumbalong we ki jaka kinong Jngi ki hendrei wat ni pung ibarit tu jadi jintre sitom nya gini kinong Jngi ki Jngi kentai bat sabra yo ban legislation da si tournament si competition ki fair sakanong ba si we pat kinong ba bat nong ba ka di ki yo bon ki medal thì lấy là những cái infrastructure là những cái way phát triển swimming pool thì có comeback không nhỉ thì comment kỹ năng là vấn đề và hai cái way phát